The ongoing indefinite strike by the commercial vehicles, which started on the 3rd of this month, got a shot in the arm today when the all Tourist Maxi CABs joined the Joint Action Committee of Commercial Vehicles. This was disclosed by the chairman of all Tourist Maxi CAB, Martin Lingdor after the meeting with the members of the organization today. The all Tourist Maxi CABs are flying throughout the length and breadth of the state. Speaking to the media, Lingdor said that his organization has joined the Joint Action Committee because the issue of sudden hike of petrol and diesel has also affected them drastically. Haka beri jong hanyuk trap hi bagi bala ya don lang hang ni ti hak bayi dai bat kini gajing ya khi jong gaji si tingi nak liang to sison hi mata ngi simi ko ikarai bagi ndang ya kirsan ya kini gajing ya khi ti ngi kirpa ri ro yak sarkar bakan perkhalem ken yang ni kum kinong penyat kali bakin perkhalem ane kin perkhat bakin penhiar no ya kom peniang ane kin ra no ya kebai kali namar ngisim jinge api khamtam ingi ki bakamai ha ki than jwai barum jo ki than sora penut sla bat sigiwi ki than kum senong po senong ston ru de ngisim jinge isha namar ba ka jing kiu jong ka ni ke diesel kelawan ra ka jing dunong yangi ki nong bu kali tadi kita ka daw ngi kirpa dia ka sarkar hi bakan phai khmat lem sengi ki bakamai segi than nong kendong wat hak bidai bat ka jinge jon kibiru sun kendong pi kisem jinge nomar boleh am kibiru ki ba im hakinong kendong kidai ki ba su im dak ba bela min sngi ba min mit tilada ni perkhat nak wi keliang namatai la dia ni sngo ke jing dunong ngai dengi perkhat nak wi keliang pade namata jong kiru kidon ke jing dunong la dengin ong ya bidai ba keliru dese kiru kendon ni ke jing kita la dengin ya kene ka jing do nong ro ngim la hi te ding ta daw ngi kerpa di ya sarkar ba kan phai khmat lem sengi kin perkhat lem la long bala kan yarap no khniat ban penhiar kom phniang khna ba ngin kham yo kham don ke jing yo nong khniat yangi ki bobo kali tangi tahi kin tien na kaliang jungi ki association ni ya ke jing kersan hiru ya kini ki isi bapura hadu himata kasi nakaliang juga dengan ong kumnu handai ngi syukur pat ikin ba menteri badai pej ya ka transport di ba un perkhat ken yangi pi ngi laut ke jinge jongi ki try kali bat ke jinge jong pai ba ru balai bawan tun perkhat bon penbej ken halor kata long mata ke mong bi la ka sarkar kamla bat sim ya karai kemot ke jing deko kalong ya bubun balang om tangi ki nong belas ngi handai ki baterai sarkar ru la da mengi ki ba ai ki jing sekri ki bai ba ki baterai ha ki than mau kurwat nong ston bat ha ki than jwai kumju ha keleng ki jong krikasi lara ka sarkar kamla iban sim ya kanu karai tolong kiru kendan ni ki jing dunong lara mengingin suya yasa kumne dai kan ha ban sim kanu kalat kalenti ban penbai no kum sarkar kala dai ban perkhat rei ngi le nong kumnu maki ken ki dai ki bapej ba ya ka son jong pai ba kedi perkhat lem ken naru ki beret hadu ki bakrau ru